Ki pulit ka Meghalaya ki la ïoh kem lai ngut ki nonglute bad nongkhaïi tuh na ki mahajon sha Lanjhur kiba la shah thok ha kine ki dakaid. U Bah Vivek Syiem, SP City, u la pynbna paidbah ba ki pulit ki la ïoh kem lai ngut ki nonglute bad nongtuh kiba la rah jubor ïa ki nongñiah kali jong ki mahajon khaïi jhur da kaba khroh ïa ki ban wan sha ki thaiñ Mawïong Rim bad Damsait ban kit ïa ki jhur kiba wan na Assam ha ka dor kaba tad. Haba ki nongñiah kali ki la ngat ha kane ka shrip, kine ki nonglute ki la pynbor ïa ki nongñiah kali ban phone sha ki mahajon ba ïa ki jhur la dep thep ha kali jong ki bad ki dei ban siew lut ïa ka dor jong ki jhur da ka Google Pay sha ki account jong kine ki nonglute, katba ym don satia kita ki jhur. U Bah Vivek u la kyntu ïa ki paidbah ban ym ngat ha kum kine ki shrip jong ki nongtuh bad nonglute. Dang shen na Mawïong la ïoh kem lai ngut kum kine ki nonglute, mynta ki pulit ki dang thwet ïa kiwei pat kiba don kti ha kane ka kam shukor bad thok bad lute ïa ki briew. U la kyntu ruh ïa ki paidbah ba lada don kum kine ki briew kiba wan shajan ban kular, dei ban ai FIR mardor sha ki pulit khnang ban kem bad ban pynshitom ïa ki katkum ka kyndon aiñ. Na kine ki nonglute la ïoh kem saw tylli ki mobile phone bad kawei ka kali Maruti Remdor Swift Dzire.